Nhất xa sẽ hơi chính em đem cái chính nhạc. Hằng nghe lại phim ngay sẽ. Bác có bài bên nghe. Nãy thì bro chính em nhìn hấp xin nhau cái tay pop. Bác cầm bà bà chungi. Ki khubor ka Batesi TV ka umdi basnyam bat pinjasliang. Rupa Premium Meghalaya. Kenang ban ajing Ïarap bat ban ajing Kynthei ki Samla Kynthei ki ba ang nuot ban kiyo chigiran sane ko thei bhabriu ka kong Rochelle mitson wa alang kala pentip bagala Seng ya ka crown and confidence by Rochelle ha ki jinga krem ki lar pathai ku bor ha kan ru tu urumphang arajar apun riu ka kong Rochelle kala tho bagani ka academy ka Ïarap ki Samla Kynthei bandon ki jing snows camp halade banam shop ting ha bakren bar ha bayat khrawat singkai haloran san bat kiwe ki jing ajing kai ki Ïarap ki Samla Kynthei bakin don ki jing shania ru halade bakin yo ya ki jing angnot ka bagi kwa Dr. Tan VR marak bat ka fortunate mika kenthop ru ba samran sim ki lapin shai ru ya ki jing thmu jong crowd and confidence by Rochelle kay ko pelong hip ni don akan ka por mata kalau ya ka ba ngin announce ya ka ka announcement ka ba don kamba ya ka ba di ong kata ka crown and confidence ya ka ba Seng di Rochelle kay kini ka crown and confidence kini ka crown and confidence kini ka platform kadi ka ya ka ba Rochelle di kwa ban Seng ya ka ba ai ya ka jingi kai ya ki kena ki ba don ya ka interest ni ka sap ka pong ha ba ki kwa ban persyang ban ya become kum ki Miss and Mr. Shillong, Miss and Mr. Meghalaya, but kum ta te hang ni don na ikong Rochelle wan batai company asu ya ka ni ka crown and confidence ka ba ila Seng kum man chikul tip kinda ikong Rochelle ite iba laju job ya ka Miss la subon house nam kat kendai kena beliau at kum juru kum second runners up ka Miss Meghalaya house nam kendai kat kendai kena pra the idea beliau iba la Ïarap ha kini ka kam iba don interest ha kini ka kam ya ka ba ila Ïarap bod ki kena na po kastit ke jungi po chala jungi ka ba in guru in train ki ya ka ba ki boys ka thong ka bi khon ki stage ka pair ha kini idon i Dr. Tan VR marak belong inong job jong ka Miss Meghalaya arja kat kendai ka ba i Rochelle ila train ni nang tai don i Miss Fortunate Meghalaya hari bade i Miss Meghalaya arja apusa ha ka ba i Rochelle ila train ye kini bro hangon da ka chu i ka thong na thai Rochelle i don ni ka tai ka ba Ïarap i khana ai chungi ban poi chaka level ba kham he ba kham tam ban job ru what the national events kum ka Miss India Universe Miss India World but ki beauty pageant competition ki prepare ki padan hapo ka chila ka chuni. I've met Ma'am Rochelle in the year 2019. I was not even a doctor back then. I remember myself saying I aspire to become a doctor, and right now sitting next to her, becoming a doctor and seeing her work academy, I think I am a very proud student. When I participated in the year 2019, I think she has taught so much beyond work, beyond being able to answer questions, she has become a mentor and a friend, which is very important, I think, in a teacher. I think a good way of learning is when you're able to relate to your teacher, you're able to talk to her openly. And Ma'am Rochelle is someone who is absolutely that person, and her opening an academy, Crown and Confidence, I think many students will be able to open themselves up. They will be able to take out the personalities which are inside them. Her vision has always been beyond crown and titles. She takes out that discipline within you. She takes out all the personality, all the talents which are inside you. It's gonna come out beautifully. And I'm sure if we have such academies in our state, so many pageant aspirants would not have to go outside to take the courses. We can just have it within our home, and who knows, bring a national or international crown to our state. And I think that would be a very, very proud moment. And since that year, I have been, like, through her guidance also, I have been able to push myself to my best, and I have won many titles like Miss Naughties. I've gone for Femina Miss India 2020. I have been a proud top 8 finalist at Miss Grand. I'm sure that if I want to pursue further, she will always be a friend I can count to. And thank you so much for having, and I'm so proud of you, Ma'am Rochelle.
nga kum I we ne I social worker nga sistrat ha ban trace ya kithan nong kondong nong rep tangba ha ka jing ya lenti jonga nga yo I ken ki buon ki nong kondong ru ki don kata kasap kumba I peli parlok jonga mo I peli menta ka institute jong la jong te ha ka ba ila ban groom la long ban hikai ki na samla bakin wan chakmat bat kawairu kabun ka jing dunaha ko state juni mo kum nakaliang bangin pet ki khna ka jing yo kam yo jam jo ki khna samla ki khna samla menta ki bun ba kim dei than ban ong bangin pha kum ki mi pang pha ki shaka school ki school la ni institute ba pher tang ba ha kan ni ka lain ba ya Rochelle pati ka dang guna kai te nga kapat ru ya sarkar bahkan phai khmat lang sakani ka benta na marki khna khasi jungi ndi kan khna khasi na juai na bohai kinot ising ilong gifted hakani ka liang bat ka weiru ide ilong kami ibadan khon samla mo te kajing ni kloi haban ban pet ya ki brio banabar ki bawan chapo state jungi de ki plie kalat kalenti bakin connect bat ki brio ha ki bon mentah tangba ni klet pat ikilong kami lani ki brio la jong ki ba sengkam bakila ban ni dengan shania bahaya ki brio jong la jong kan nyamar dengi pha ikun kan thei ni kuslai mo kimi pa dadi ki brio la jong long ka security ka dan kan ki khon namar ba ngimtip shabar teng ki khna kimi ki bon ba ki skill training ba ki dan hapo state jongi tang ba ngimtip da ha ka kti jong no kan bangi pha ki khon ki ti ma tang ba idan pat ilong kami na kathan jongi te nga karpa ka sarkar ba ken pli kan kalat kalenti khamtam ya ki long kami la ni khna samla mo mentah pada nga kemen nga ai play boni ba I kong Rochelle ru khot jing sha nga li ngam de de kalain jong I ru tang ba para long kami pada ngami syakmat kan bangan ai men sim ya I namar ba kumbang ya keren meneru mo ki khna ni pa school ki khon bangi kwa e kakam kajam mentah ki khon ha shlong ru ke school ni pa ba kalalong nak kalalong ka rutin ba magin pa school ki khon dala adep school pada ka security jong ki ka jam te limdon kai kumah ki thanyong kondong ru long ni dai teng mo da ki nong kondong ba pli kim juwan shasor teng ki kme ki pa ki don ka pisa tang ba ki tieng kan delai I ki khon ki bala khamlong le nong sor ki la tieng no ki khang no ki ka lenti no la long dadi ba ki hapet ken ki khon jong la jong kasap ka phong ba ki don ki dimen penslur ya ki khon jong la jong ru bat kani kalat nga kemen ba kadan po state jongi ba kum ilong kumi kum Rochelle kan ba imi khmat ba in penslur ki khna bat ka wairu tharai ki brio ba ya kandu yang aru tharai ki shania hi te nga ya I Rochelle ru ngai thu ba te nga kapat ru ya fisia ba fen wan kan chai ko nga bang Shami Mam Rochelle de por bang participate trong Miss Teen Meghalaya te is dang hiban coach yangan katahi as sun bangala cha select ko ka finalist trong Miss Teen Meghalaya te ila sedang ban hikay ni ha katahi por bang idon grooming kung tani le post ni ni don and then ha katahi ila sedang ban hikay dari ratang ban shu kren le ban shu ya hanre hikay ro yani ban kumnungin long confident holiday kumnungin nila ban believe in our own capabilities the lengba ka jing hikay jong I ngala long confident ngala la ban represent holiday ha jong stage and then with her effort he but ngala yo ya kata kanam ka Miss Teen Meghalaya 1000 pesau kabala island ti nga ban late represent ya ka Meghalaya ha ka kerdan Miss Teen Liwa 2025 tambah day ka first time mga wan silong mga participate Miss Teen Meghalaya. Siya ni ka compare ka competition nim don kita ki grooming ni don tangki sequence choreography tang kita hi. Te lengba ka jeng hikay kumno ban kren kumno ngin ay introduction kumno ngin perform ki work but ki pose nim ju yo jeng hikay kum kata kasi nang kong banga yo ka day Miss Teen Meghalaya hi. Te lengba kata Mam Rochelle ilahi kay yangi kumno bangin kren kumno bangin apply ya ka tricks and techniques habangi ay ki answer mo te lengba katay ka training ka day ba first time ngalong ngayo expose shikini ki bigger platform te katahi ka rinsan ilahi kay yangi kumno bangin kren kumno bangin
ngin pause habangi question habangi yo ya ka question ngin I answer ngin day ban repeat ka jo ma kumba ila hikai de kata hi ila hikai ni kuno kan deliver hakata ka flow balong directly kabaning kong na so dap ka mensim jona daga jin kemen bangayo kum kani kala bangan stang kani academy na jong ka banga acting and conference ti habai di bat kani nga perkhat ba ki khna samla ki jani ki dap ki bon ma ka talent ka bagaden ka mensim jong ki Henry Kim Shing yo ka platform ka babiang ban yo ban guide ki ban Ïarap ki kumno ki ban improve ha ki levels ki prepare ti nda perkhat untuk kani academy pat no kala Ïarap ki kam bon shu ban benya ban tebet di ha kani ka lain ken ti kani academy ru kani Ïarap ki ban biang ban tebet ha ka personality development jong ki ha ka kom ka ya ka shong ka jong ki ka skincare jong ki bun plus ka poise ka walk ka confidence ka jong ki ba kan build ya ka mensim jong ki ken but kani ka academy kam dei ban shu Ïarap tang nam ta ka pa ji feel henry la sharis ni ki ko abin wat kam shaki chaka ba pair ru ki jan kam ya ka confidence ki jan kam ban tip ki sap yu ki jan pa mensim jong ki ba ka jing mo jing perkhat jong ki di hang bring ni ga jing ko beauty pageants na adan south di beauty pageants ki bang na job kawai di Miss Last One 1996 ha yo kanam jong ka winner how 1998 na job ka Miss Meghalaya second runners up di house name 1999 pat yo minimum look of the year but house name ahajar pat yo Air Force Mela Beauty Queen but indang la job in beauty pageants ru majua ya modeling kani kitai nomor pa kaya yang ngana gain the stage confidence kani kitai ti tidak minta pada ti ngana sedang nak ikut kamera jong join ke aviation but hospitality industry shabaja kari shilong ni shpokol kitai Jingkan mana sponsor ketika jingkan juga mesin jangahi bang apa benle keladi di ngayi kesep kalau yang lut ka jaka ka he di ngaperkhat ada ngaliha yang ngajong pade ngamdan kam si kubaywai shabat di kada hayo ka jaka shabat kubaywai ka lakham khia ki khna ki bamla ban pot pade kimla ban si ka fees kimla ban join hendai ladang ali ahi pade ka fees ka man ai du man panaki du kam de ba kata mo tikila borkhoi ki khna ki prepare pelada ki wan na kayin ka bam dapat tabiang makalaru at least kinna ban si katto kat meken ho an hablut hinapla ni katai ti nadali ki jing ni katai henri tamba na naladi pri ngadam na jing thrang ban Ïarap ki na marba how ni banai ban wan ru ki bon ha ki events ki ban salong mo ko ka stage ni ti ki bon ki khna ki ba kwa ban khun ya ki events ki mandan nam taka pageantry ni kitai ti ki kwa bha ban yo ka grooming ka babiang ki kwa bha ban yo ka taka guidance ki kwa bha ban pentebet LD ti shwa ba kin sedang ki competitions prepare nga na kalian kum ka mentor kum ka groomer nga kwa ban pentebet ki khna bakin long ki bala ban ko ikin ki thang prepare house name arajar kat Kynthei na shakpat ban long iwe ni ki mentor ban groom ki khna Samla jun kari juni shwa bakin ban Ïarap ki bakin prepare ki pageantry field pi hak pojni din juda nei gamata hak pojni la de bika por bangin ya namta ki beauty pageants ni shuden tan inong ki kai ni mo taman ya ki position juni ki on choreographer mo di nim shuden manu ban personally grooming ni ne ban ki kai no di ban fight ya kasi fight ne kumno ban eye confidence ya di ne kumno ni prepare ki jini nama bakum kini kita pageants pindai ipha mungkin kan kadon pabri job din biang figure ni kan katai ini kan also kadon kam ya ka jabin jupi kumno pikren kumno kinang ban present di ka stage presence jupi kumno pin maintain eye contact kumno pin la ban juba ki kili ba pair bakali ki judges how 1996 mo da kadang simple bhani pat idon tegin insan ban eye encouragement ni bangin kun ba ki we states ni tayo ngim da tip bha kumno ban ya din ba mo ka procedure kalau kumno ngim da tip bha ga guidance ngim da biang bha but kung kina nang ina po kumachong na shilong garang red bha ni so salyahi ban interest kuma ding lit mi siya baru kumno kin pendan kami ni da ni ya kelinti ba biang nge kakti jumno na namar kum kini pageant sudan kam bha ki organizers binila ban trust
ladani mi shabaj kariru ladani represent ya kari jungiru ini bentip ba nin long safe ke safety kantam nam de khana chini shi perkhat ta Oh, for once I'm ready before her. Chale! Gorgeous. Let's go! Coming. How much you honk, yeah? Come on, we should leave. Chill. It's just family. Exactly. और घर वाले ही late. By the way, how am I looking? Very late. Streamers, caps, candles, a cake, definitely balloons. सब आ गया. Wait a minute. Where is everyone? Show off. Hey bro, how's it going? एक बात बता, सबसे फास्ट होकर भी हमेशा लेट कैसे? Style bro, style. Hello guys, where's the birthday boy? यहीं कहीं होगा, अपने फीचर्स को रील्स पे शो ऑफ करता हुआ. इतना बिगाड़ा जो है. Automatic gearbox, ventilated seats, sunroof. क्यों ना हो? Family का सबसे youngest भी तो है. Let's go guys, party time.